ngala tip lupa bangan sa sya le habang pensa priang ya kiri kubor namar kat kibayo snow ya kiri kubor kan salong kumba pen thai bat pen hap da u atom bom ya ka jingmut ke jungpi kat kibayo snow ya kani ngakerpat ya pi snow bha ban pensa priang ya kiri kubor syakito ki parlok ke jungpi baro khnang bakan snow thu ya kani ke kubor ki nong trei kenta ki ap lano ki kenta ken kutna ki nong bela sngi ki ap lano ka sngi kan mitna ki nong trei kam sarkar ki ap lano ubnai un kutna ki nong rap ki ap lano ka ayom ot kan poi ki khna school ki ap lano usnam un kutna bakin yo ban q class batang u politician kwa lanu baki sansnam ki jongki kitkutna balai hot ka ni ka khubor ka ba phin sayo snow kam day ka ba ngashu thau hi hanrai ka day ka khubor ka bala pin sa phriang hi dagi to ki bile tengkhu hi dalade bat ki ba bun de se ki parado ki parasnam ki jonghiru ki bile yo ban pule ya ka ni ka khubor ka bala viral bha ha ka tin english ka bala ai kerteng profile of sell out ngashu ong la de snow day ka ki jingbatai pin sa phriang ya ne sigi wei pat ki parlok ki jungpi namar kat kum gari ki jingtho la snow thu shai ba ya kari khasi ge jungi la dab bandido nadu ar phosnam manshwa ngimtep mano basngo si bat mano basngo bha hanrei ni haban pen paw bat kuran baik yigi jingshisha baro kumta sashi sin ga kerpat ya phi snow bha snap ya gari ki jing penshai hadu ka ba kut jong gari ka video khnang ba pen snow thu hangno ngi don menta kum ka jai benru compare ka ka kerdan ka ba phibat ha ka sarkar compare ka ka kerdan ka ba phibat kum ki nong tre sarkar compare ka ka kerdan phibat kum unayalam jongka no ka ka kunhun hanrei phimla satia ban loj ya ka identity ka jongphi kum ki channel trai bat ngimla hero bandang phat nagari khndo kabala kha yangi shisin gasngi la kha yangi hangne bat ngin sayap ru shisin gasngi hangne bat kani ke jipun shai ka dei kaba shupun gala na ke tin english sha ke tin khasi kabalong kumni ka jing batai halor jong ka jing sha di tador kabala tho da usambut joshi une ula tho kumni ngadei usambut joshi bat ngala shong thai nagakam kum unong tre jong ga wei ka cement company kabadon hapo jong ka east giant hill district ka jing kan atmenta halor jong ga public hearing halumshinong bat habri charnat kala penbor yanga bangan tho ya kene ka article ngala shong kurim bat ka brew ka bari napo jonga jilla megalia bat ki khun ki jonga ki dei ki bala he ki bala san la ithu yigi khun ki jonga da ki khasi panar lani schedule trai ki dei ki bala nang ki bala start bat ka jing pen slur ka jonga namar ka jing sno khya bat ka jing sno bitar halor ki khubor ki bala mi ha ki tei ki public hearing ha ki tei ki jaka kumbal kadau ni sno ba ka dei yangi ban kran ye ki jingshisha bat ka ne ka dei ka jingim ka jonga kabala thoru da ka wei na ki khun ki jonga na kerman ba ka ne ka ji kendu ha ka jingim ka jonga kan ya rap ye ki bru hapo jo ka jilla mikalia khamtam ya ki pateng ki banwan ka pateng jo ki khun ki jonga bat ki khun jongki baken snotho ye ka jing ruspa jo ka jilla mikalia bat kumno ngidang kentat ye ki ne ki dau ki ba kongsan ha ka jingim jongi ka ba man na gasngi kani ka de ke jilla ka ba itanat bat ngi kran shibon ba ki nong jongo kai perthai kilas dang badwan hanrai hage ju ka por ngi snosi ban ong ba kidon katto kan gi pajba hapo jong ka jella kibla di ta dorno ya ka spa ka phau jong ka maryang bat ya ka lawe ju ki khun ki ti hage dor ka baduna palat ka khana jong ka jingsha panjat jong umaushun hapo jong ka east giant hill district kalas dang nadu ki por ki rim nadu ba ka directorate of mineral resources government of meghalaya kala labba kala don hadu kumah rus pa san po ar million ton umaushun uba byang ban penmi dawai bat simen ha ka ba ka jinghe ka don hadu kumba nyo po riu point pra square kilometer hagi thain lumsinong kadai ka star simen kaba long ru ka company ka ningkong kaba yo ya ka single window clearan ban sedang ya ka karkhana house nam ar hajar saw hadin ka ta ka star simen ka sedang ban trekam
ka jingkring bar ka jingpen mentoi jong ka industrial policy jong ka jela Meghalaya kani ka penlong ki weipat ki company banwat jaka hangni hapo jong ka jela Meghalaya day house nam hajar nriu kila don hadu kumah nyotli ki company kila pha ya ki application ki jong ki sha menteri rangba jong ka jela hak tu kopor kata ulet jadi rembai ban pan clearan na ka benta ban yo ban bu ya ki cement plan hapo jong ka janti hil ulet jadi rembai ula pule ya ki tei ki file baro bat ula labba kini ki application kim sham la penmentoi ya ka jela Meghalaya bat yu pajba jong ka jela Meghalaya kumta ula kentai mardor ban ya ka jingmenjur ya ki nyotli ki company ki ba kwa ban sengkhar khana cement hapo jong ka janti hil kalong ka jingmaham ka bala buuri bha bat lese la itu yaka haga sin ka ban ningkong ba ka long shaphang jong ri kam ha ka ta ka por ka president jong ka Indian National Congress lani INC ka ba deiru ka Madam Sonia Gandhi kala khot jarjar ya ulet jedir mbai shadalhi bat kala hukum ru yu balada umla ban soi ya kita ki nyotli ki application ban pediang yaki un haban hierno ru na ka shuki kum uchip ni star jong ka jela Meghalaya hagatu kopor bat ban aino ya ge ka shuki sha weipat unong yalam ujongki bat uta ude ulit Dr. Didi Lapang shushu la ongba ha ka kopor kala donru ka election hapo jong ka jela UP bat baga congress ka don kampisa na kamenta jong ka tei ka election ulit Dr. Didi Lapang ru ula shim ya ka shuki kum uchip ni star jo ka jela Meghalaya ha ka kopor bat ula ai license ru sha ki nyotli ki cement company hapo ka jaka ka balong tangkumba ar posan kilometer kani ka long ka sin ka baningkong baladi ta dorno shabar ya ka jela Meghalaya lingba jong ki cement plan kibla kejit ya ka spa jong ka maryang kabadon hapo jong ka rui khasi berjantia kani ka jing tho ka de ka pensong nong rim halor jo ka jing bom don jing persha ru em haga san himasima haga jing bom persha halor jong ka jing start sayan haga yo ka kot bat ka jing persha ya ka dustur halor jong ka jing thmu ban khang bat ai jing bit ban penhe ya ka jaga trikam da ka star siman om don manu ki ban kali halor jo ka jing matoi bat ki nong shong snong bat ki longying long sam ki badon ya ki jaga ki puta hanrei ha ki social media lingba jong ki video ngiyo iba ki babun ki pajba ki kran persha tang halor jong ka kam thungjam lani ki kam ki jam hapo jong ki te ki factory ki seng bhalang kum ka KSU bat ka hito ki dei tang maki ki bala kran persha ban ongba kani ka sakta ya ka jingjabo jong ka maryang haga ba ki department kum ka pollution control board ani PCB bat ka forest department kira snap jar halor jong gani gamat watla ki jingterwati mausun thamai kilong ha ka nongrim kabalong persha ya ka jingbu bad ya ka pedengdu jong ka jakari merat klau hapo jong ka narpu kata ka de ka narpu sanctuary kabalong ru ka buram jong ki pajba jong ka jantihil hanrei ka basngusi ka long ba om syam la don ba kwa ban kren halor jongane ki seng bhalang ru ki duna ban yu gane namar katkum ka jingtip pajba la ongba ki don ki seng bhalang ki persha ya kane kadai tanglada kim syam la yo pisa ki politician ru ki sngap jar ya kane hanrei kam longshu ka basno phala namar ba ki dei ki lut sanspa ki bla penlong ye ki politician bakin kran persha ya kane kamat kalong ka basnusi ba menta ba wat ki nongyalam balang ru kimla ban kren ya gani hanrei hapo hangne nga persang ban ai kumno ki tei ki public hearing ki dei saka wipat ka jingdi tador ya kine ki jaka ki puta kani kalau ka jingdi no ya ka jingkerman jong ka yo ka kot jong ka jela Meghalaya kini harum ki diki jing sisa ki babun kim tip saphang ki cement plant ki beron hapo jong ka jela Meghalaya ba kani ka jing tho ka de ka jing persang ban snaya ka dur jong ka jing mentoi bat ka jing runong na ka bata ka jing sna ya ki cement plant hapo jong ka jandihil kador jong ka jaka ka badon umoshun ka balong try diki company kador ban thit yo moshun na ki nongdi moshun bat katkum ka doryo ka bamenta ka balong praspa sanpho shi matric ton kador kan hier kumah nyo posan persen lada ki jakati moshun ki dei ki balong try hi da ki ne ki cement plant dag ba penduna ya ka jinglut ha ka ban penmi ya ka siman namar ka jakati moshun kala dei hi ka jongki
kumpa ka dor ka dei tang kumba arspa shipho tengka haga shiton ka baningkong ka jingpen lot ban penmi na ka bata shiton ka siman na ki par motion ki bala long try de ki company arton u motion lada penkala sha ka shiton u klingkar ka bamut ba arspa shipho into ar kalong sauce pa arpho B. Ki weipat ki raw material kum u calcium oxide u silica u aluminium bat ki wei kilong laispa. C. Ka umpnyang bat u doyong kenong sunspa. D. Ka tak ka royalty ka baitre bat ki wei kenong kendai spa. Kum tala de khinlangi ki jinglot baro haga shiton kanlong ar chispa arpo tengka. Kabaar ka dor jong ka shiberni usiman kabala thet de ki pajba ka de saus pa sanpho shiberni bat khendai hajar shiton ngin khain mentaya ka jingyo nong na ka shiton jong usiman lada khendai hajar shimno hajar chispa arpho ka jingyo nong kanlong ru hajar praspa prapo tengka ha ka shiton kabalai ka jingla ban penmi jong ka star semen ha ka shisnam Katkum ka jingtip kabalayo ru nakanet talong kumbah nyo point rup hunyo matrik ton per annum. Kabamut bahaga chisnam ka company ka lakban penmi hadu kumbah nyo point rup hunyo matrik ton per annum lane kumbah nyo pun ru lak nyo po hajar ton ka siman haga chisnam. Ka jingla ban penmi siman haga sisngi na kabita jong snam hajar arposau kalong kumbah arpo we hajar katlai matrik ton Kabasau ka jing yo nong jong star siman. Number A lada haga shisngi kanlong arpowe hajar metric ton into dauh ru hajar praspa prapo baro kalong kumba katsau poinsan krur haga shisngi. Kababi lada khain haga shisnampat lada katsau poinsan krur into dau laispa ru posan sngi baro kalong kumba san hajar arspa kendai po ar krur ha ka shisnam san hajar arspa kendai po ar krur ha ka shisnam bat ka jingli hangne galong ba shae ka ne ka pisa ka tu hatu shapo jong ka jela ni shabar jong ka jela lada khain kalong ka ka krau palat baga jela megalia ka kwa banlong ka ta ka industrial state bat ba kala wanra ru ye ka bon gi policy ha ka ba kumlo ban penklan ye ki karkhana hapo jong ka jela megalia ha ka ba kala khot ru ye ki bru ki banambar ban wan hapo jong ka jela ban sengkam sengjam bat na ka lyang jong ka directorate of mineral resources lane DMR ru klam da buri ban penbena ya ka spa tenrai jong ka memoriang hapo jong ka jela ka ap ban chusha penjot bat syati naphang katu katni ki kharkhana ki badon hapo jong ka jela mikalia lani ka penya jar hagi por minmit ki bawan na keleng saudong joko India namar ka jingdon jong ka ni ka policy kapala shnakhnang na ka banta ban shim ka bu lingba jong ka ni ka lak ki bru ki banabar ki wan hangne ki snow kum ka paradise happening tang na ka daw jo ka jingkwar ha jong ki politician tang ba ken bit ken byang yiradi bat ki paj baru ki khlam da perkhat satya ba ka ka lawe bakin sa yala ki jong ki khon bat ka pateng ka ban sawan na ka banta ka jingim ka jongki hato ka dei ka jaka ka ba byang na ka banta ban di tador yagri ka jela ka jongi hato ka ne ka dei ka jaka ka ba byang na ka banta bandi tador yaki jingdon jingam napo jong ka jela ka jongi shim nuksa ya ka star semen ngin keli ba hadu katno kalala ban lute yaki marpo khndo bat ka spa ka pho ka bala tuit napo jong ka jela ka jongi hato ka star semen ka bala long try ka bala klong lot ya u maushun bat manu bala yonong bat katno kiri maushun ken la shan slam bandang penwi semen hapo jong ka jela migalia haga jingsisha ki try jaka ki balongru ki try ri ki try muluk ki de ban yo jingman toy lingba jongki hanrei kumba kalong menta hangno ki try ri ki try muluk kendang yo ban long try biang ya ki par maushun hanrei kumba kalong menta kam shamla don kanu ka corporate social responsibility bakan ai jara pisa lingba jongri ki karkhana kamai pisa ki bala klonglut ye ki marpo khendau bakan yo ban ya dabyang ye ka jingbet jingbyang jong ka maryang ka jingle jo ka star semen kam shamla ya hap ya ka ka ba ka jingyo nong ka jongka hanrei kam shamla no senyang ye ki bor maryang ba ki jingjulor jong ka te ka jaka kalong ka ka balong kum ka kambirya ban ong ba
kane kam de satia ka jingma kabang yo i ki trairi ki traimuluk ha ka ba ki la sha le ben bat ke yam khang da ka jingsha shukor kabas ngosen hangne ka long ba ngiyo i ha ki public hearing ba ki pajba ki sha thok har ringkat ka jing thap kti ba ki ya pertaban ong to ai shu shu yangi to ai shu shu yangi to ai shu shu yangi ngidang don kam shu shu ya ka jingjat kalum snong bat ka bricharnat kidei ki tegi arteli ki bala tei ki mot sa nam bangin yo ban pule ki ba ong ba na ka benta ka menta ka jongi nila shimno ya ka lawe ka jongphi ka education department jong ka jala ka deban ai ka jihikai lingba juki khna school ba kumno kin ithu ya ka ta ka jingdi ta dor ya ki marpo khndo ba de ka jala hapo jong ka ri khasi ka jongi hadu lano ngendang sange ban penbit jelade na kebenta jong galawe kumta ngila ban ong hangne ba ka jingmen jur jo ka sorkar jala Meghalaya ya ka Meghalaya Industrial and Investment Promotion Facilitation Act R1000 pusau kam shamna deshu tangki bru ki ban po jong ko India kinla ban wan seng kharkhana hapo jong ka jala Meghalaya hanrei lingba jong ka an ki ban bar jong ko riru kinla ban wan seng kharkhana hapo jong ka jala Meghalaya kumta ngim tipshu hangno ka jala Meghalaya kandon haba kumne kumta lingba jongkane ngisngo thu ba ya ka jala Meghalaya ka dei ka bala sha di ta dor bat didu ha ki company ki banabar ki bala kit omshu tang ki marpo khandau hanre ka pisa baro kanle sha pedengdu jong rindia kumta ayu pisngau halor jongkane ka jingpishai sngob ha sakuman kubleshibun ta thadu bikendu haga wipat ke video